Namar ka pynkhapngiah pat ïa kito kiba mut ban wan ban rung lane ba dang shu wan ki wan ïa ka lucky draw. Te ka por ba pynïalehkai ïa ka lucky draw kan dei ha ka por 3 baje. Te na ka liang jong phi ki paidbah kiba don ha kito ki jaka phi lah ban wan lypa shane ban thied lypa noh ïa ki tiket ki jong phi. Lehse kiba la wan naduh mynne ki dang long ar sien ne dang pynlut ne pyrkhat. Te nga ngeit ba kata ka la biang ki jingpyrkhat ka jong phi lada. Te la ka sap ïa nang lucky draw, te bha leit ha baroh ki pung. Te khamtam leit ha pung kaba lai namar ba la pun ki draw ka wan ba wan draw lucky draw ha ka pung kaba lai. Te leit 2 kilo 620 gram. Bola junior la. 3 kilo 320. 3 kilo 320 gram na ka pung kaba lai.